Umentri kampo yang kejala ubala kemen rumbui ulong kejing Saphriang jong ka Kaiphod Jingtohkit Bakla kejing Pyndonkam Bakla ya kabor dawu Assistant Inspector General of Police Administration uba Gabriel ke Yangrai kampat dai ke Bapura ne ke Batikna namar hadu menta ke Sarkar Jala ne wat u Director General of Police DGP kempat yok pediang satya Iaka Kaiphod Jingtohkit. Katkum kejing Saphriang kubor ka Kaiphod jong ka fact-finding team balakli the Inspector General of Police Law and Order UMK Singh la Kynnoh bauba JK Yangrai ula Pyndonkam Bakla ya kabor ha ka ba ulabat haladi hadu arpa kundai tali ki kali klem dayo jingbet pratali ki bajaj pulsar ki balathit hakasnam araja khat khandai bat yaki kali balathit ru amshimla register namar ka jing bombyang ki kot kisla ka fact-finding team kala ajingmut badai bantung dekakan hun token banti ya ke jersey ke belale dauni uhe pulen. Hak bedai bat kene Menteri Kampo Ying ubalak men rumbui ulong bayamen tahi 4 la ban ong ai hendrai udang ap ban yo ke Kaiphod ke Bapura bat en sale ke Pyndonkam bat lada don manu badon kti bat ka lane kanu ke jing Pyndonkam Bakla ka an kan sale ya ke Pyndonkam. Ulaya tu balatung ya ke fact-finding team ban lap ya ke jing shisha bat lada lap bakadon ke jing le Bakla en penshitom katkum ki kendon an ban en hapru ban le da ke bating lada lap ya ke bala pelat syabar ya ke Kaiphod kamtam hak ba kampat day ke Kaiphod ke Bapura bat hakanu kadur ki kot kisla ki bakong sam tam na ke police department ki lat syabar habawat tang u DGP ru umpat yo. Ubat rembui ulong ke jinglat cabar juga Kaiphod kalong ke bamabha namar lada don Kynnoh ki kam ke biadai bat ka syong syangan jong ke jela kila light nok cabar bat don kam bantek lakam bakum kini ki jingja kin om jashu. Te katkum ke jing yathu jongki baya ka final report kim pat submit wat syakiru. Den takada kumno ka Saphriang shwa ban submit yak report how diji kata kalong kabapen lengo ya ka sarkar bat namar ba lada kadon kano ka badai kano ka jingle tam damanu kamot ka anhi kan bot yaki kendon ki badai banle din takadaw halor jong ka report ta yamanta ngampat la ban komen ngadang ap onda kila submit ya ka final report how diji bat un syaka home department ba ngin le ya Pyndonkam habanga ong kumta ngam ong ba mano badan kti ladadon gunung jing Pyndonkam Bakla te ka an kan le ya Pyndonkam henry kumbakalong menta ban ong kumno kat baka report kampat poy ka final report kampat poy hapo ka home department ngampala ban ong te ngi nakalyang ka home department ngi ai ke Jingtohkit sha DGP ba kumno ka report ka patang ha uru kampat poy kumno ka lapoy sha ki kot khobor te kadon ka hangne ka ba nakalyang ka home department ni hap ban pe kano ka fact finding report ka long ban lap ya jing shisha te kamut ba kumno kajing shisha lada kadai ngingin shumaksha ya kabare benle bandrai ka baar ya ki balik ya ki neru lada ngilap ngi haban shim action namar ba kumno ka bampat day ka final report kilali bat kane ka kan pelong yang kumno ba ki classified document napo PHQ kin shulik tang di jiro tip kane kalong ka very dangerous na ka benta ka security jong state lada kum kini kiji pi on lada on dala submit yang report ni sampai menta kalong too premature
yang marukum ang mene ha ka meeting mene ki ong ba ka report ki na pangkha empat summit ai ba kata ka summit ka report ki summit ni sapai ya ka ka bang di banle ka kum ka ang di banle uno bri bale tam ya ka no ka kam ngin habat ai ka show cause notice bale hadin ka tapat ni sapai ladak lap ya ka bajing sisya tanya sapai ke ka bale ka kum ka service rule di banle inle. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.